Kanega Nalari News. Idon ban walan sapi, egi kato ganigi kubol badon kam, jonga tayo. Kayau Pau Adventure and Tourism Association yata mentaga kenti ka arpu artereng arjar arpau kala Plie biang ya ka Krem Mawtynhiang kabadon Nongnah Southwest Kasihil District nadu balayo jengbit na ka DC jong ka Southwest Kasihil District na kaliang jong secretary jong ka yata ba eslang te habaya kren bat kilat patai kubor ulau banjur ya kinongwan jong okai ba kinyat kat kum ka kendon ba ka sorkar kala betha ulaya thuru ba ya ka dor bairung hakane ka krem an penkiu no khendiat kum ba ka sorkar kala bu kata kalong sispa morway kabal kenthop lang ya ki jing dakhli ki tot slide bat kiwe Nakaliang jong ka Pau Adventure Tourism Association te hadin ba ala khang sipor ya kanika Krem Mawtynhiang bo kanika dong area Chinese Nongnah te menta hadin ba ngilayo ban penbit penbiang ya borok ki kendon ke baka sorkar labu na menta ban Plie biang ya kanika jaga jengkai apo kanika snong ka jongi te nakaliang jongi kum association ru ngila yo pangila sem ya ka promotion na po deputy commissioner jong ka Southwest Kasihil District te nadu mentak singi ngila sem ya karai bangin Plie Paidbah biang ya kan ka Krem kanang ba kanlong ka jimentoy na kamanta yangi kinong song jong ka area kadong ka jongi bat kumjuru ya ki parlok ba smart ban lej ban jengok ka ya ki jika jengok ka po kari kasi Plie ka jongi te midon ki kendon ki ba kum ka association kala produk nam ta kinong wan jong kai hakaba kilayale ban bud renti ya ki kendon ke ba komen kala bu da kawai kalong ba ngikerpat ya ki nong jong kai ba haba piwan ya ka ban jong ya kan ka Krem Mawtynhiang ya kan ka jaka jong ya po Nongnah te snobha banlong ki ba khamhu siar ban Plie na kajing jaklia banom berat pathar ya ki jabo jaban ya ki plastik bakam juru banom le kinu kam ki banra ya kajing thobya hakabere bat kisnong ka imlang kasalang kisnong katawi brokowe
Ciu.